Hello everyone, welcome to the first class. So in today's video we are going to discuss about the exam pattern, the syllabus and the first chapter of CDP, Child Development and Pedagogy. So when we talk about the exam pattern mo habedi nakong habedi bat ka window application ki ong kin polite nom new August second week leni third week dem nang tapan ya ka admit card ho September badi exam kan day October second week leni third week ringim te bekata na mari bam ta ngim padyo notification e tom lele kata kaban long kat ba long room lele ri kaban ka me ka day ka preparation ka strategies but pass ya kani ka exam telading kiran habedi bat ka syllabus kadan ka paper 1 paper 1 ban paper 2 takin paper 1 ka subject kade kay ka CDP Child Development and Pedagogy dan kan English compulsory khasi dan nanta dan kan saka maths bat ka environment. So in paper 2 we have CPD and then English and Khasi, maths, lene science, lada pide ki kana science pin haban shim paper 2 by day bat ka maths bat ka science lene pide na kana arts pilaban shim social studies lene social science te hangni lading kirani ko total marks hangni kande no kande 150 and kapor bo pintho nang ta exam ru pidon 150 minutes come on 1 minute per one question takin hangni ru ni yo kano hangni lai pho hangni riu pho hangni lai pho hangni ru ka dei chispa san pho hi ka marks ka long kumju hi ta kaporu kadi kumju hi te kumbang ong pingin kren ya ka strategies leni ki tricks kumno bangin depth kloy ban solve kinu question kam tam ka maths namar ba kapor ngi dan 1 minute ka we question ta daw ngi hab long ban hab step ba la di bat ka khasi ne English ne maths to long ngi hab step ba ta daw hangni ngi kren we are going to discuss about the concept, tricks and then the strategies how to approach the question. So what I'm going to teach you in this particular course, the first one is CDP, which is common to both paper 1 and paper 2, child growth, child development and pedagogy, and I will provide the syllabus also, don't worry about that, because if you read from this book the page is this much, so it's very difficult for you to cover the theory. So what we are going to do, we will write the main points and then you study these main points and understand the meaning of these main points, then it will be very easy for you to remember in exam. Telling kren habe debat ka topic ka subject ka bar pat ka bangan shim pi ka deke ka maths both paper 1 and paper 2 hoy ha ka maths ngin ya discuss ya ka concept but the tricks, but most important ka gini ka pedagogy ru ka dan ka kani ka content jong ka maths kin wan ki question kumnom no tang ar photli ki question reach photli kin wan na ka pedagogy ta ka na dan ka gini ka notes bangan IP habe de bat ka pedagogy ru mlele the dem ta pat ka khasi ngi persang ban lelang ma na se sutanat banikai khasi kumot khasi ru ngi le the dem ta ke English ru ka dan ka notes ka bangan IP ka ta ru ngan le but lading kiran habe de bat kani ka social science le ni social studies pat kumot nganam la ban le na la ban penyo ka notes tang ba ban batai thrai nganam dan por ba ku ju ko poru mangam nang hirero namar ba ngade kuna na po science stream tamlele ike ka banga ongi pi inle angni kade ka maths, child development and pedagogy dam nata kani ka khasi English bat ka environment ro kadan ka notes ka bangan IP tem kwa ban pen slam me ka por ka chong pi man tangin ya judwot no kani ka first chapter jong kani ka egene ka CDP child development and pedagogy amot candid talk na te hangni ha kani ka CDP ru ngin discuss ke ya pi
ingin discuss ya kai hang ni sa comment long hang tu ba ngan tip kumno piso ka sound jonga ka clear ne am pisu tanan ne am pi yo I ne am ka whiteboard ai na mar lada phim yo I bha la ni lada phim so tho bha ka sound bangan improve shi shoma ten kong na ong pi ikren ya ka CDP child development and pedagogy te hang ni ngi kren ni ke kini ki siki topics mo ke bangan ngan thon pa pi hang ni khanang ba pin tep ngin le hi tangkat kini ngi le lon le ka bam por ta daw ngin le bi tangkat ni tadat ngin nam le bon palan bani kata nang kong ka de growth and development kani de pi tho rubiang growth and development jam nota ngin le ya kani ka learning pedagogy learning and pedagogy jam nota ngin le kumya kani ka aspects of development manta ka singi ka la banong ka class ka long kum ka introduction ta ka daw lele de ya chuki room lele ke ka bodon ka mi ka long ba ban so thu shai ka syllabus hachwa bangin pule e na mar ba ban pule thermal ro khanam long mong pule ke ka ba de ban one ben ka ta exam de ban pule kan balap de mata ngi pule ke ni ka bodon ka ma pe get de mata ke ni ka teng we got ski bat ka ke OHLBER kini kilai tili ki theory ki de ki bodon kam ba piaget Vygotsky bat ka Colbert theory ki de ki bodon kam ba bat nan sale phi ba jo por kan provide ka notes habidi bat kani demnata ka last ka bangin le hakini ka child development and pedagogy kan de kini ka all teaching methods ki methods ki ba phair ba habidi bat ka rukom hikai ka rukom hikai mo tekni ki ba ngile o ka most important ru hang ni ngile ka previous year question paper ki previous year question paper ru ngile hakani ka CDP subject tamatangin ya haka clear ne PUNM UE de clear tamatangin ya haka nalabanong haka laban zoom no kan laptop hai mentang ini ya nyo haka gini ka first chapter kade kata ka growth and development kade ka first chapter nang kong chwa ngi deban sutu ya kani ka development pi haba kadon kani ka exam mtet na banta jong pi kamut kadon be kita ka main aim of education ngala banong kadai ka overall development of the personality of the children's kamut ba ngala banong ka nations leni ka development of nation depends upon the development of children's tagadaw kum ginong hikai pide ban su thu ba yekani ka particular topics namar langba kani pinsalong kinong hikai ki batabet ba ban hikai su thu ma temanta hangni ngini kren chphang ka growth and development ladanga ongi pi ka meaning jong ka growth kamut ba ni very simple kamut growth in height in size in weight kita kiong growth development pan kadai ka overall development of children from birth from womb to tomb kamut na do bakha hado ban da yap kamut ka development is a continuous process anda ngalal ya chikman dala kren habai de bat ka different session between growth and development pin sa so thu ha te ka bamta ke ka ba ngi de ban tem ngin kren ya kai kani kabadan hangni ngin kren ya ka kumbang ong ipi ke aim of education is the overall development of the children because the development of nation depends upon the development of the children takin di kren habai di bat ka development ka elements jong ka development
Mlele la da phim tho ru mlele na ma phin sayo ka notes ka padon ka me ka dei ka jing skong thu hang ni ka jing so thu ta ka developments element na la ban ong ka element of developments ka la ban dei kum ke na kong e ka dei ka growth dem na ta maturity dem na ta hang ni ka learning last ka dei ka social transmission. Ini ban sutu iwe nama ba ka exam kila ban kili habe de bat kini growth kum bangong phi kamu dayu kadai ka growth in size, in weight, in height bat kum ta ter ka growth ka bangila ban measure ka bangila ban tho ka growth ka ba de ka ba ban sakut no ha ka we ka for example kum ka jingjrong ka jonga kan sadan no ka por ka ba kan kut no dangrit sedang ban kiu jinjrong kan sapoi no kapor bahkan kod no maturity pan kamut kadai kai gini kadai ka karakter jong brio kadai ka personality jong brio le ninga la banong ka ability jong unu khana mo ustang banang kumno ban perkhat ustang banang kumno ban pej ye ka badai ye ka balai which is right which is wrong mo ala banong ula ban choose ya ka direction ka ba late nakini ka maturity learning part ke learning come from experience example la da day you khna uba dang sudang he bacha badang sudang ya kumno sudang ban ya nang kong uparsang uyeng uparsang ban ya nang ni hang tai tem nang ta katu kan ni por hadin ustang no banang banyai nakadaw ka experience kamut learning kamut de ka experience example sa kawai la dang kiran habedi bat ka rukom for the first time if you want to ride a cycle maybe for the first try you will fall down and again you get up and try it again so when you have an experience you will know how to ride the cycle kamut anda pila la ur la ki lang ba ka to ka experience ka ba JIP kum to phi learn no ban ya ai ka to ka cycle habjo ko por la di kren habai de bat ko social transmission ro kani kan wat ka de habai de bat ka jing kai ka ba phio na school habai de bat ka jing kai ka ba ki khna ki yo ne ki parents na school bat kum juru habai de bat ka social interaction habai de para khna la ne bat ki we pat ki brio kata ga de ka elements of development mata la ding kren habai de bat ka e kani kadon kani habangi kren habai de bat ka relationship between growth and development ka growth ngan tho hang ni ka development ngan tho hang ni tengala bandiwat kumni so what is the relationship between growth and development growth means change in size growth means change ngaung pi don ka man tho yakini ngan sa provide pi de note sum lele ka growth mo change in size height and weight dara kani de growth ka development part kadai ke gini kadai ka gini ka overall changes in shape structure overall changes in shape structure functioning extra mo nalabanong ka overall kani ka development kadi ka overall changes habai debat kumno phir kom perkhat kumno ke baro mo hangni kideki overall changes chongka development hangni rega growth part kadi be tang ya ka size height but weight teldingi achu ya ka bar kani ka growth it can be measured ila ban tho ya ka it can be measured and will stop at a certain period of life and will stop at a certain
sustain period of life. Hoi kini kadai ke theory kala ban boring dengan itu ipi la dade ke maths ngala ban guarantee ipi kam tam la dade ke paper 1 ngala ban guarantee ipi bapinyo 30 out of 30 ta kadau andangi ele ke maths kan selong interesting ba hani ke bamata ngile kini ke theory kala ban long boring ipi amlele ke ka bang ide ban le wala da ka boring mukna kadai ban learn namar ni don kam ban pass ya ke exam ni don kam ban pass ya ka exam te kani ka growth it can be measured and will stop at a certain period of life. Habedi batka development part. It is a continuous process. It is a CTS continuous process. Again, it goes from WOMB to TOMB, from womb to thumb. From thumb to from womb I from womb to thumb, then continue throughout the lifespan of the individual. It continue throughout the lifespan of the individual. Hadu bandaya pet mo kini ka development ala banong kini ka growth kadai ka quantitative. Growth is quantitative. Oh habangi kira ni kini ki main points long ba ki question kila ban form long ba kini ki bangi keren kumbango pi ka group ka de ka quantitative ka bangila ban measure ka bangila ban tho ka ba ngila ban yo i mo henry hakani ka development pat ka de both quantitative and qualitative in nature. Komod haka development kala bande both quantity and quality. Henry hangni hapo growth pat kadai tangka quantity. Takin mentangi ya chu sha khamat kabadon kam ha kata kadai ka stages of development. Ka stages of development is very important. Most of the question come from this particular topics. Particular kanyo tom lele. Stages of development. Yeah. Stages of development. Tagen kidan kan notali stage jonki development kaban kong kade ke gini kabak jonki prenatal stage. Ka prenatal stage kade nadu ngalabanong nadu conception till birth. Kemudian kini ke prenatal stage kade ka stage ka ba nadu ba armed hadu banda kagen. Dan nanta ka ba arpat kade ke kini ka neonatal stages kade nadu first day nadu ba kagen nadu ka skin kong ba ka hadu 2 weeks lani hadu khadar si 12 days. Tagen dan sekala kadai ka babyhood lani labanong infancy pejo pi baklang ni babyhood lani infancy kani kadai from 12 days lani from 2 weeks to 2 years. Tagen dan sekani ka number 4 kadai ka gani kadai ka early childhood kan day na do kano 2 years to 6 years. Takin dan sekini ka 5 ngalabanong kadai ka later childhood kan day na do 6 years to 12 or 13 years. Takin dan saga 6 adolescence kan day na do you na 12 years to maybe how much 19 years then you done kalas kadeka adulthood kan day na do kano 19 years onward 2000 kadak te yakni ka adolescent ru ni deban kan ma ba ka adolescent kadai ka por ka ba jinjar ba ka jingim jong
kibrio mo ngala banong kadai kapor bagi kendu ye ki jing e ki jing sobha ye ki kin hang ni kadai ka kadai ngala banong kadai ka transitional period kani kerta adolescent kala bandai jinglong rang ba ro kala bandai jinglong khana ro kala bandai jinglong samla ro kala bandai gemut kadai kapor ka benjar tam ha jing im brio kita ki khot kala ro ban khot kita kadai ka transitional period ta gen hang ni ka badon ka me ka jing kali kadai early childhood but later childhood ngin ya hang ta ngin ya pet ya ka difference between early childhood kumut kumno later childhood kumut kumno ta kani kadai ka normal stages of development consider kumjong ka stages development ba ai du piaget theory tu piaget ku bangi discuss mane te hang turu ki dan laki jong ki stages ki bangi haban discuss next class mo e kabam tai discuss me kani ka normal hang ni nginya hang ni ke nginya hang ni kumangau ngi phi nginya ya ka early childhood but ka later childhood nang ni ke jingkali ka manwan ba bolsin ke early childhood kadai ke ni ka play age mo kyong ka play age damata hang ni kadai ke ka gang age ta habong ka play age kumot ki early childhood kumot khana tu budang sedang he san snam du snam kadai ka play age kumot ki sedang banang ban lekai ki sedang banang ban mare ki sedang banang ban kanthi ban shimi ki tier ban lekai ta kadau ki ong play age gang age pat later childhood ki ong gang age pat buli dei bang mut ba ki de ki gang re kamut ba ki sedang ban yelang perlok ki sedang ban wat perlok da ki let school ki sedang ban yedan mentalang ha ka group kum perlok ban ye lekai ban ye le ki bustanan ma ta kadau ki ong ya ka gang age dem nang ta pat kadai ka hang ni ka pre gang age ni la manong pre gang age le ni ka preschool dem nang ta kai hang ni most important kadai ka important for language development hakni ke early childhood ka by important bah kadai ka language development namara kini ka early childhood ki sedang ban keren ki sedang ban nang ban keren ban persang ban keren mo tagadau ki ong ka language development de ki early childhood haka later childhood pat ka gang age damanta elementary school age elementary school age damanta kandai kum kanika trouble trouble some age tele de pimla ban notes kini room le tang ka piso tho la biang nama haka notes ka bangan sen ye phi la ne bangan ai phi ka long exactly kumni kum banga tho kumni hi kan long ta dau pim don kam ban kuslai tingin ya sha ka last topic jong kani ka chapter 1 kadai sun marks kamau kadai sun marks tang na kani ka particular chapter mongin kren mata sa ka types of development but ka two measures affecting the growth and development of children apsha kan talk types of development lene ka aspects of development ka types of development kadai kum kai first one is physical development. Abang physical development kamu pila sotoi ki you. Tahang ni kadan artli ka physical development ka jingkeli ka ba ki shat one ba for exam ka de ka fine motor pat ka gross motor ka fine motor ka de ka gross motor ka de ka fine motor kamu ki khna kinang ban small example holding a spoon lene using a spoon lene using a scissor to cut a paper but kumta tar kita ki de ki fine motor kumut ki de ki kam ki barit ki baki de ban pendon kam de ka khli khnang ban la ban le ki ka ba de ban le te shumut kum gani gross motor pat kadai kum ka ekne kum ba ki start walking running
playing ban kunta ter kata kadai ka gross motor skills ka fine motor skills kadai ki skills ki baret kumno ban bam kumno ban le ini baret ko bagi de ban kam da kli and re habe de bat ka gross motor bat kadai kini kum kini ban mare ban le kai bat kunta ter ta gin man ta ngin ya sa ka language baar kadai ka language development baar kadai ke kanika language development hot kumbang pi ka language development kamot ba hakani ka por ba khna kisang banang ban keren pi ki stang ban keren ki persang ban keren na du dang red hi na du dang ar bana lai bana so bana e pi la de ki kwa e la de ki than ki le kumno ki yam kamot ka to ga jing yam ka jong ki ka de ka jing keren ka jong ki re kadang ya por ki sedang ban keren mulu mala kuda kintin bong papa la ni mama bat kunta ter hadin kadang ya ki por si ka jingkren ka jongki kalong ya be ti anda kila ya don lang superlok na gumtu sedang ban keren bat ki bahiyang asem school bat kunta ter ta gen kabalai kadai ka cognitive development, which is very important. Cognitive development cognitive development kumno kadai ka ngalabanong kadai ka mentally development kamut isdang ban perkhat isdang ban tip mo how to think labanong they decide which is wrong, which is right, they choose the direction which is the best, which is not, but kumta ter kamut ba ki nang ban perkhat ba hakani ka alabanong hakani ka cognitive development mo hangni ka thoi ke yang ni hoi thinking, knowing, remembering, judging and problem solving. Thinking, remembering, problem solving, judging kin kliu hakai ka cognitive development. Demata ngiya habide bat ko social ka number 3 social but emotional development hoi kani ko de ko kam ha kadang ya ki por ki khana mo ki stang ban yadan mentalang bat ki bahayeng asem bat ki perlok perjor ki stang man leka ki stang man kren mo kita ki ong ka social development. Emotional development komot hangni ngala banong kum gini ka joy, pleasure dem nata love, joy, pleasure, love, curiosity. Kamot baro kini kiwan hakani kapor kay gini ka social but emotional development. Joy, pleasure, love, curiosity but kumta ter tagin ngini poy shakalas jong kani ka types of development kadai ka moral development kani kadai number 5. Moral development kumut hangni gen kadon ke gini ka honesty, trustfulness ang kay gini jealousy, hatred bat kumta ter kadai ka moral development lani ngalabanong ki khana kisdang bantip ye ka babha ye ka basnio bat kumta ter te hagani ka particular types of development kadai ka moral development hot na snitch camp philosophy ya ka gini ka types of developments temanta ngini keren last topic shit ya ngini keren last namana sotu ba piswoboring man page mlele namar kani ka de theory dalale ka maths nan ongi phi kan long ke ki pustunan dalale ka maths khasi pinsa sotana bhama te ngaongi phi la de piswoboring mlele re perkhat la de perkhat ataskinyo result ma namar bun ki khana ki ban supply ki ban sathoi ki kam tet te ma phi ki bala dan lapa ha kam nong kai la da phimpa sikni kam tet kamot kala janjare phi ma namar ki don ki to ki banga sim offline ki ong ba kilayo ha ka kam nong kai bade jong sarkar kila deb deal at re ba kim pat deb tet pat ki shabe no na to na ka kam te kalong ke ka bosusi ma long kila tre de ki prasnam khandai snem hanre bakim pat pa sikam tet ki shusha be no tum to kalong ke bosusi amlele kadon he ke por baro ke ka ba jia kadai ka ba bha suda
mo te mentang ini ya cikumat kata kadai ka last jong kani ka topics ka bangin keren hang ta jong ka last of 5 of a first chapter te kani ka first chapter pinyo 5 marks ta kada kalong ka besuk ndera besuk ka bajia ka jingim ka mansi ka bangi ru man ka skima te mentang ini ya last to kata kadai ka two major factors affecting growth and development, two major factors affecting growth and development. Artli ki factors ki jinglong jingman ki ba kata ba ya kata ka growth but ka development jong kino ki kana tharai kata bu nang ipting jong i ba tebe nang kong kadai ka internal factors bar kadai ka external factors. Tak internal factors kinde kum ki ngalaban ong kum ki heredity mo ki ong to ki genes but ki chromosome ki ba pio na kimi pa mo ba ki yo na ki kimi ki pa example la de kimi pa ki de ki bali ki khonro ki la ban de ki bali la ni kimi pa ki biong khon la yong la ne habai de bat ka jingjong la ne habai de bat ka jing start ro la de kimi pa ki de ki start kumon ha ki khonro ka kin long ki ba start mom day banda beje do kata daw kini ke genes le ni chromosome ka ba transfer na parents haki ni ki khlong jong ki haki children kade ka major factors ka ba affect ya growth development mo yo le se le de kimi pa ki ba khambe le ni ki kimi pa ki budan ka jingpang jong stom ba kumta tar khon ro khala ban wan ra jima kumta ta kata kade ke ka he re dt kamut kiri ki genes lane ki chromosome ki bawan nek mi pa it's campus to mentang ya se ka biological factors kabar kani ka include ha ke ka internal factor mo biological factors ke gini ka biological factors kamut kani ko long kom ju lada ukna udan hapring jong kamet ka bakot ka bakya kamut ka growth and development jong uru kan long ka bayat bet janti rei la dau khna ulong batlat jimud jim berkat ubadan ka jingpang ka jing stam kamut kan affect ha ya ke gini ya ka growth and development kata ka de ka biological. Number 3 kan de ka intelligence hoy keniro ka include ka internal factors namar kani ka de ka ability intelligence kumut ka ability of children to take the right decision at the right times kumut kani ka de intelligence la de uba start kumut ka growth development jong uru ma sto ka kio ka ya bait ka ya ti rei la de uba bi pat kumut ka kham jinjar ban pan so thu ike ka ba de ban pan so thu ta kain ka palas ka de ka emotional okay gini ka number 4 ka de ka emotional factors emotional factors shubo la da ukhna udon hayeng sam la da usosi man ka singi be kimi pa jong ki shu ya mai ki shu ya nia la ni kimla ban pentengan la ni kimla ban penhon yu la ni ki pen sosi u kemod langba ka to ka ta no ye ka emotion jong tu khna bat ka jing growth la ni ka development jong tu khna ru kan satalat na namar ba ka kata ye ka emotional jong u ma ye ka jinglong jingman ke jing perkhat ke jong u ta ken kene baro ke de bara ke ju ko poru kumbang pi ke de internal factors kumut ka rukom perkhat jong u tu khna ru ka depend hang ni kumno perkhat ka ability to think which is right which is wrong leni in which direction kata ke de emotional factors ke internal factors dem nanta kapo ke internal factors ni dan sa kapakado e kadai kata kadai ke moral development kumno ta ni poise moral development hakajing sha kadai ke ka social hangni kadai ke ka social nature the growth and development of children also depends on the social the nature mo ka
day school udan banno the day hieng ki ba hieng sam jong u long kum no komot kata ke day ka social nature ke jong u ta ken la dingi kran habai de bat kani ka internal factors pa or ka external factors pat kala bande yo le se shmo hangi ki thoge kade ki environment hapo hakapor kade ki environment hakapor ba kha hakapor bapun kami tu ukhulung ma kade ki environment jong kami la da ka kami hakapor armet ka di kiat la ni ka di skret la ni ki bam ni ki jingbam ki bomte ka met la jong komot kan sadon jingta ya ki khulung ru kan sadon jingta khulung la ni de kami ka jimut jong perkat jong ka kambiang bah ka por armet komot kan kata ru ya ki khulung habai de bat ka to ka por mo dementa kumba ki ongane ka health during pregnant dementa quality and quantity of nutrition received by the embryo within the womb of the mother ke ki ongno ka quality and quantity of nutrition received by the mother received by the embryo within the womb of the mother kumur ka por ba armen kadai ka ken ki jingbam kumbang ala kren mane ki jingbam ba pher de ki sniu ni ki baba ne bat kum ta ter ma dem na ta kala bande ka medical care la de ki yeng ka sem ka baduk kumut kinam la bana ford ki kita ki dawai de shin kumut ba la pen flop no ka child and growth ya ka growth and development of children dem na ta kala bande ke economic status ka jingdan ka jingem hapo yeng hapo sem la da day ki ba ki khna ki ba mi ne ka yeng ka sem ka badan ba em komot kin long ki ba biang ha ki baro ki liang an rei la da day pat ki badok kan jinjar dem na ta ka quality of schooling komot habe de bat ka por le school dang redru ki khna ki le kum kono ka ja school la da ki yo school ka ba ka barem komot kata ka development jong ki ru ka kham hai rela de to ke busulej malu malak school baduk ta terbat kan kata bhai ka development ke jongki demata last hapo jong ke external factors ke group company of child komon ba lani ka group ka ba utu khna udan mentalang ka porlit school ru ka kata bhai ka development example lada ukhna u ya lang perlok pat kitu ki bale kam kai pat kitu badi babam ba shule thurver shule lamver kabal shule lebet kemod yelde long kumta rela uyalang perlok pat bat kitu ki bestat tip ba sotho patipsi ei long kumta ma tekini baro kidei shapang ka child growth and development kadai ka first chapter child growth and development hoy ngan satho ka way ka proper notes ka ba ai tang ki main points ya phi ban ba bapin yo shushu mo bapin sothu shushu ala banong ta ken yin sele ru ye previous year question habe de bat ka child and growth development nang ba pin sothu kum kino ki judging kili ba ki kili habe de bat kini ki line ho nya te bon pring jong pi pin sham jinge ba de ka mat si ka de ka mat si ba pi sham jinge ta ga daung in stang ru ya ka mat te man tang in le kini ka development bat ka mat atli ki subject begin yele hoj bun ki bating pat e kamat yang jinjar ban kenya shutikol mar bet kal balan ngani thu ipi sokpa namar ngimdan kam formula ngimdam kam man kenya ka de bitang tricks ka bang ide ban pendan kam nang bangin la ban solve within 1 second tricks shumola de ki ip multiply 250 into 250 la de pi page pyong ai she nganam tre ban multiply namar ke simpor hanrei la kito ki ba shalle kamut kilate bade kanne der kam man multiply mo example tek shibon ki tricks ki bangini thu epi habade bat ka mate dem nang ta ki formula e ta ken ba pin ya pas ba ka exam